Sim jing ruai stang mas bukui nomor lai spa lai pun riu. Lai spa lai pun riu. Shadu anu trangin kirang kadadu. Shadu anu trangin kirang kadadu. Dajing jawa kudadu nengau kangiayu. Shadu anu trangin kirang kadadu. Iyanum nang bentaring kadadu. Iyanum nang bentaring kadadu. Baru kipai krisan barokia umman. Iyanum nang bentaring kadadu. Han ketemu pang badukun badumen sim bakui. Amen. Kajingi jungu try jungi Jesus Christ bakajingi jungu blay dan bakajingi jungu sim bakui kindon ringat bapi baro. Kabat piru. Mohimen kapara kami langino nungbo dan bala guna gula kre balayam ya kajingi ya bakui. Ngafla Hau blai betung bor boro. Rapi government ko para. Kalau lepop sibun daga jing berkat, daga tin, dagi kam, daga jing leklet, daga jing lek pelat junga, daga jing lek pelat junga, daga jing lek pelat berkrau junga. Namar kata ngekerpat Maria bukui, kebaya sa kete suti, ya kiengel bekiru kui, badapi government ko para, membuat da junga, hau tribe lay jungi. Ublay badan bor baru nisne yangi badian dalam api atau jungi uniram yangi syaka jengin bam jukut. Amen. Strike and ride go play is yagi. Strike and ride go play is yagi. Praise the Lord, oh praise the Lord, oh Lord, wedding joy, wedding yagi.
da khaki dono jungi ya ka jingtra ba ir yame nanba da kaba ir yame a ke baro nalor ke baro ninyo ya ki jinglar jungi ke ba barat liam ya baro kin jinnamu dau try jungi Jesus Christ kun jungi ubai musin sharga dume aga jinglon ka jungi simba ko ublay jinong la jinong amen. Kejing pulai ni kitab Joshua. Hak itu kisni Joshua ulah kot lang ya ki judge Israel baro ha Shechem. Baru ulah pa wan ya kitemen kisan. Kino elam kinong bishar berkirang ba peniat kam ka Israel. Baro kila wan pau hakmat ublay. Hang tau Joshua ulah keren au pai ba baro. Telada pimon shu ban chakri ya utrai to jit no menta kasngi hi yano pin chakri la ya kiblai ba ki pa jong pi kila chakri hakithan ki ba shalandet kawa ne ya kiblai jong ki amor ki ba hakari jong ki pishong ngaya la dete bat kayin kasem jonga ngin chakri tang utrai te ki padba hangta kila jibab horkit hordang ino ino ya utrai ban chakri ya ki wei pat ki blei na ba dei utrai ublei jongi balawan lam yangi bat ya ki pa jongi na ri Egypt na ka ying jinglong mrau bat ubale katto ki dak ki bakrau hakmat jongi Bayada yangi baro silenter kanti kat ba ngilej. Bad hapreng ki paj benriu baro ki ba ngilayat lingba. Namar kata ngiro ngin syakri utrai namar udai ublay jongi. Kaktin jong utrai. Yisomu ya ublay. Samlai pusau nomor nyau spak kadriu. Nyau spak kadriu.
Kajing pulih na gashti Paulus bakoi segi Kristan ha Efesus kalnong kebasan kedkot kebar pawai ter hado lai puar. Ko para tu ya pendem buramar kaliang namar kecing buram ya ukris. Pigi kantei tu pendem buram hala ki tengah kumha utrai. Naba utengah ulong ukhle jong katengah kumba ukris ulong ukhle jong kabalang. Kamet jong u bat me uhi ulong unong penim jong ka. Kumba kabalang ka pendem buram ya ladi ha ukris kumtaro ki kentei kin pendem buram hala ki tengah ha ki ai baro. Korang ba tu i jala ki tengah kumba ukris ula i jala kabalang. Bat ula IT ya ladi na kabenta jungka. Ba untuk penkentang ya ka ba enda ula penkot ya ka na kajing saj da kajing saj ka lembat ka ketin undup la banshim ya ka undubla banshim ya kabalang haladi ha kaburom kabaklem jing thobria ne jing sti la ne ka ai kabakum kini khanang ba kandup long kabakhoj bat kabaklem dak kumtaro kirang ba kin i jala ki tengah kumba ki i jala ki met jar uba i jala ka tengah u i jala dihi namar om jodon mano uba isi jala kado Henry upsa bat usumar ya ka. Kumba ukres ulale ya kabalang namar ni long kit khot kamet chung u. Na kani kadaw ubriu un ino yala ukpa bat yala kakami bat dunia sno hala katengah bat ki arngut kin ya long kawai kado. Kani ka long kaching maya ka bakraw ngamut ba katheu ya ukris bat kabalang. Kaktin jong try. I songo i hafle. Medan ke kubur jong kajing im bom juku. Haleluya, haleluya, haleluya. Utrayundon ringad batpi Kabat piru. kajimbule nak gospel bakui katkum uanis. Kaburam hame kutrai. Ha kataka por bunna ki sinran jung jisu kila ya ong kane ka jingikai kalong ka bae manobala ban ngeit yaka henry ujisu ba ulatib halade hi ba ki sinran jung ki yatnum shapang kane ula ong haki hatopi tur ya kane kumno pad ladafin yoy yaw kun ubriu ba uleid kiu shaka jaka ba uladon mensua dei u mensin uba ai jingim kadoka larkam kiktin kibanga ngalakren happy ki longu mensim badka jingim henry kidon katokatne nafi kibim ngeit namar uji sulatib nadub basdang kino kito kibim ngeit bad mano uban shatkala yaw te ula penbud na kane kado ngala yatu happy ba yemdon ubala banwan shanga lemda la ai lad yaw da upa hadin kane bunaki sinran jungu kilapa dien bakim tre leid shu batu kum dau jisu raong haki katar ngut te mapiru pin leid no u simon petrus ula jawab yau ko try shaunon nin leid me don yakik tin janga jingim bam jugut bangin hi ngila ngeit bat ngila tip bamelong u baku jungu blei ka gospel jungu try Kajing yara yame ku Chris.
My dear brothers and sisters in Jesus Christ, Government ko para jung out try Jesus Christ. we are in chapter 6 of John's Gospel. Ni dan hakalong ko ban riu jong ka gospel ko mi anis. Chapter 6 of John's Gospel is said to be the bread section. Pat kalong ko ban riu jong ka gospel u anis laong wa kadai ka banta haka gospel ke badai bat ukpu. Here we find Jesus declares himself as the bread of life. Hang ni ngi syam ya ujisu upapan bena yelade ba udai ukpu jong ka jing im. And there Jesus gives a very, very hard teaching which is not understood by people. Rane ujisu ai ya ka jing hikai ya ka ba kibriu nakabanta jong ki kam dalong ka basuk ban pediang bat sung tu. Jesus says, unless you eat and drink of the body and blood of the Son of Man, you can have no eternal life. Ujisu ong lemda pi bam bat pidi ya ka met ka snam jong ukun jong ubriu pin om yo ya ka jing im bom jukut. Many of his listeners found this teaching unacceptable and they wanted to leave him. Bon na kitu ki breu ki bali asngau ki ni kitin ki jong Jisu kila syam ba kata kalong ka bom la ban pediang bat kila ino ya u. And that's what we find in the gospel passage of the day. At the start of it, we find people saying, this is a hard saying, who can listen to it? Padai na kani ka daw ha kani ka gospel ka ba banta jong ka gospel jong kani ka long pa yung asngau ta ka sngi bagi don ki breu ki ong ba kani ka jing kai ka long ka ba mano bala ban pediang ya ka. We find Jesus does not call them back. Ni syam hang tu ba syam ladon ka jing khot jong Jisu panwan phai biang. Jesus is not in a position to compromise this one teaching because it is very essential to understand it. Baru Jisu syam la penlong ya kani ka jing kai jong u ka ba long ba pediang hun ta ki wei haba u hikai ya kani ka jing hikai. He does not call them back because it is the minimum guarantee required to enter into eternal life. But syam la khot biang itu ki bela ino ya u nomar ba kani ka dei ka padon kam na ka banta ban yo rung saka jing im bom jukut. So Jesus places before them a choice whether to accept his teaching or to reject him. Di Jisu hang ne ul ai ya ki ya ka jing jit la kin pediang ne kin kentai ya ka jing hikai jong u. That's why Jesus tells them, you also want to go away? Di de nak ne ka daw ula kili ya lagi jong ki sendran ru hato pi pin leit na pi ru. And Peter, in response to that, makes his profession of faith. But ya ka jing jubab jong u Petrus ka dei ka jing pla jong ka jing e jong pu ha u Jisu. Peter says, Lord, to whom shall we go? You have the words of eternal life. But u laong ko try sano ngin leit me medon ka tin ka jing im bom jukut. These words came from his personal conviction of Jesus. Kani ki tin ki ba ma u ula klei ki dei ya kata ka ba mi na ka jinget ka pas kem jong u jing shania jong u ha u Jisu. He chose not to leave Jesus because he knew that Jesus is the promised one and it is through him eternal life is possible. Tu ula jit banam ino ya u nomar ba utip ba ha u don ka jing im. He believes that Jesus is the one sent by God, the Holy One of God. Tu ula nget ba mo u ulalong uta ubalapha da ublei. And that was the conviction of Saint Peter because of which he is following Jesus. Pat da kane ka jing nget ka pas kem jong u Petrus pat dei da kane ba ulabut ya u Jisu. Now today the question is to ourselves, what is our conviction about Jesus? What is our personal experience of Jesus? Ti ka jing kili ka long mata ka sngi yang iwe pe iwe ka e ka ba ngi don ka jing sngo shania skem ka ba ngi don ha u Jisu. We believe in Jesus. Is it because we have some personal experience or because of some knowledge given by others? Ngi nget ha u Jisu hato dei nakadaw jong ka jing ya omat jingi ya u Jisu ne hato de namar ba ngi tip na kiwe sha phang u Jisu. As Catholics, since we are born in a Catholic family,
we may be practicing this faith, or we are appearing in the church, maybe because we are Catholics and it is our routine practice to appear in the church on a Sunday. But nakabanta kiba lakha ha ka balang Catholic is ngau ba marba ngilong ki Catholic bangide ban late shaying mane. We could have very well remained at home, engaging ourselves in various other activities. Singi la ban shusong hayeng pat ban le ya ki wi pat ki chakam. We could have gone to meet some friends. We could have spent reading the newspaper, or we could have watched TV, or we could visit some places. Singi la ban kundu ki parlok ne pulai ki kot kubor ne pe TV ne le kai keleng keleng. We chose to be here is because we have faith in Christ. Ngi la jit ban don hang ni namar ba ngi la don ya ke jinge jungi hau Chris. St. Peter had this very strong faith in Christ. That's why he was able to declare him as the Holy One of God. Tu Petrus ula don ke jinge ke pas kem hau Chris ba de na ke dau ba ula la ban pen pena ba ma ulong uta uba khoi chong ublei. In today's first reading, as well, we find Joshua giving a choice to people, either to accept the Lord or to reject him. Ha kane ka jing pulai ne ka singiru English yo sngau ba u Joshua ula ai ya ke jing jit ha ki briu ban pediang yo blei ne ban kentat ya u. Similarly, in the gospel passage as well, we find Jesus placing a choice before the 12 disciples. But kumjuro ha ke gospel ngi shem ya u Jisu uba ai ya ki jing jit ha ki senran chong u. And today's second reading clearly tells us what is the kind of relationship that we must have with Jesus, because of which we are following him. But ha ke jing pulai ke par ngi don ya ke jing hikai ha kana kurkom bangi dei ban long kinang buat ki jong u Jisu. Second reading instructs the wives to be subject to their husbands. Ka jing pulai ke par ka hikai ya ki tengah kumno ba kin long ki ba pendem ha u tengah. And husbands in turn are called to love their wives, just as Jesus loved his church. But ya u pa lene ya u tengah la hikai ki kumno ban it ya la ki tengah kumba ukris la it ya kabalang. So this is a kind of spousal relationship that we must enter into, because of which we are following Jesus. Pat kane ka urkom jinga dei hapdeng sikurim kane ka jinglong jinga dei kare bandon haba ngia dei bat ujisu. Just as Jesus loved his church, we are also called to love Jesus. We must surrender ourselves to him, so that our relationship is such that we are following Jesus with faith and conviction. Tikum bau Jisu ula iet ya kabalang tikum juru mangi kibran kabalang ide bandon ya ke jinget ber ke jinget ha u Jisu. So even today we find there are a number of people who choose to remain with Jesus, with the faith. There are people who leave the church, who leave the faith even today. But ha kini ki por jungi menta ru kidon kibriu kibajit bandon ban yaine ha kapo kabalang. Bandon ru kibriu kibajit ban ino ya kabalang. As Christians, as Catholics, our call is to a total commitment to Christ. Tikum ki Kristan Katolik lakot yangi banlong kiba yaine berabor ha kajing im Kristan. We are not called to be Christians just for namesake, but then Christians with conviction. Dam msyam lakot yangi banlong ki Kristan tanga kerteng andrei ha kajing yet ba kajing shanya scam ha. So on this day, we are invited to once again confirm our faith in Christ, grow in conviction of Christ. Te ha kanekas ngi lakot yangi panginang roy panginang kiu ha kajing don kajing shanya scam jungi how Chris. So that we make a choice for Christ out of our conviction. Tinamar bangin dupla banjit ya Chris na kajing yet scam ba kajing shanya scam jungi. And we have also a responsibility to bring back those people who have gone astray from our faith. But ngi don ru ya kajing kit kli ban yarap bat ban
yalambiang yakitu kibala sakamana ke jingej. We need to empathize with people who are, going out of our flock and then bring them back with sufficient love for them that they don't get lost. Ban gidi bandon ke jing singolam yakitu kiba la ino yaka kunhun jong ujisu barban ra yaki da ke jing bat ke jing singolam. Today, let's take a few moments to reflect our own relationship with Christ. Mantaka singi tungin puson kendiat ya ka jing ya dei jongi jing jongi batu Chris. How much of effort have we put in to grow in our faith in Christ? Ti katno ngila tresistom bat ngila ya le tenge bandon ya ka jing bajing ya ne jongi hau Chris. Have we grown in that spiritual maturity in our following of Christ? Atau ngila he lasan ha ka jing long mensim ha ka jing bud jongi ya Chris. So this week, as we enter this new week, this 21st week of the ordinary time, let's make all efforts possible to get closer to Christ a bit more. Ya ha ka ne ka tayau ka baar puwe jong kene ka la ya tongin ya le sitom kumno bangin long kiba jan bat ujisu. In this Holy Eucharist, let's surrender ourselves entirely to Christ because He loves us just as Jesus loved His own church. Te ha ka ne ka Eucharist tongin IT ya de ha Chris ba Chris uba ya ka balang ba bat u ru yangi iwe pe iwe. Laispa Andripue. Ko himen ko para bait ngila yalum lang hangne ban rake ya ki jingmaya janga jingsis pa jungi namar kata tongin pa nau blei badan bor baro badia kaparte baro kabe yan ayum na kine ki umpelio jong baro kajingar ko badka jingim Nakabantao ko pabo ko jungi bishop jungi kilengdo matki katikis bakin bud yaw Chris da ka jingay ne bat
kajing shenia baskem kanang ban penselur yala ki jong ki breu ban but yau Chris hakaju hi karukom ngi kerpa teme ko try Ngi kerpa yame ko try. na kabanta kane karampe Kristan jungi bahabakut kane ka jingle niam sngiu try jungi ngilai pai selaki ying da ka jingem kat kum ka jingi kai Chris baro shitayeu kabawan ngi kerpa teme ko try Ngi kerpa yame ko try. na kabanta iwe pi we nangi baha kapor jing pensoi ngin yale ting e ban job ia ka jing sneu da kabakan mau bajengai nau Chris don tang ka jing jenjar ngi kerpa te me ko try Ngi kerpa yame ko try. na kabanta gitu nangi ke bala jengai nau Chris bakin siam yala ka jing bakala batkin wan pai pat shau da kaba de tang mau hi ubala ban ai ya ka jing im bum jukut ngi kerpa te me ko try Ngi kerpa yame ko try. na kabanta gitu ke badon hatmir ka jing ya bakin pediang yau Chris bat ia ka jing im ka ba mau utrwa ngi kerpa te me ko try Ngi kerpa yame ko try. Ngi pan ko try ba ka jingis ne jungme kandon ba ki pai jungme ki baduai nang ba ya ka ba ki wad ho da ka jing pa siao jungme kinla banyo da ka jingsbun ba kloi jungme dal Chris try jungi. Amen. Lai spa nyopo. Duai ko para baka jingnia janga ba jangpi kan lok ba priang hun hau blei upa badan bor baro. To try pedeng jing kinyan ki ti jong pi na ka mata ka jing ro ka pura ma ka jeng jong u ka jing mata yang i ka balang ba khoi jong u ba ro ka wei. Ko try to priang ya ki jing trwa jongi da ki bala pen long ya ka jingya ai ki liang ba kraw brom bangi ki ba trwa ya kababe la ai ngin lo ki ba shong hok ban priang yame hi dal Chris try jongi. Amen. Utray undon ringat bat pi Rengka bat phiru. tokin diu ya ki donu Ikin tewe ki shau try. tongin ya aingu ya utray ublei jongi Ka shom hok bat ka day. da shisha kalong ka bashang hok baka badai kai deiti jongi baka jingpanim yangi haman la kapor baka juga ban aingu yame ko pa ba ko itam leng ba ukun bayit e jongme u Jesus Christ kaktin jongme daw ba melato ya ke baro ya ba mela pa shangi kum unong penim bad unong ng sispa ubar long da daw men simba ko badi balaka naka te soti kat ba udang penda ya kamon jongme bad benyo hame yaw pa ba ko ula pia la kakti haba ula shashitom nang ba un batang no ya ki saite saitkum jonga jingyap bagwa badban un panbaw ya kabor jonga jimipat te namar katar ngat baki angel bakiring kuit baro ni panbana ya kaborom jongme kadbada kawei kasur ni ong. Baku
dash shamelong bakuit ko try katime junga jinguit baro namar katangi kripa yame to pen kuit pen gandang yakine ke jing terwa jungi da kapapa yaw men sim jungme kumga umjer halor jungi bagan khala long yangi kamet bakas nam jungu try jungi o Jesus Christ ha kapor baladino yaw udala kamoskova ula priyang yaka jing shashitom ula shim yaupu udaka ba aingu yame ula kriya yau pad ula ai halakisin ran u ong toshim batobam na kane fi baro namar kane kalongamet junga yakaba nit na kabinda jongpi hakaju karukom yandala yabam ulashim yaka kuri wadakaba aingu biang yame ula ai yaka halakisin ran u ong toshim batodina kane pi baro namar kane kalonga kuri jungas nam junga jonga judang badmai badbam jukut yakaba enpanbi nakabinda jongpi bad nakabinda ki babun na kabinda ka jumab yaki pop tole yakane ben ken ma vyang ka jingmaya junga jingit kata simbagi bagune bagi kata ngi ki ba penmunda yaka jingya buka jingmi pa jungu ngi terwa hame ko try ya upu junga jingim yaka kuri junga jingbenim ngida aingu aidam namar mela new yangi ki dudban ya hakmat jungme budban shakri yame dagabas ngurit ngi kripad yame ba ngi kiba yobinda hakamit bukas namu Chris ngin lo ki bala pnya telika without mensim bakoid to ken mau ko traya kabalang jungme kabalang friang has lagaperte but to penjana yakaka jingid ringabat u Francis upa bako jungi u wilbut maven bishop jungi but baro kilingdo to ken mau lam yakhimen ki para shinran bukinde ki bala yoti yada kabakrman yakha jungi pad but ya baro ki bala klat no haka jungi sne jungme तो प्रियां याकी शाका जिंग शाका मज्जंग में तो इसने यांगी बारो ngi kerpadia में baringat baka Maria to sorti bakoid kagmi jung blay u Joseph bakoid ukurin jungka ki apostol bakoid bad baro kiring koid ki bala pengs में yame pateng la pateng ngin lo ki budwan yo bindalem haka jingim bamjukut budwan ngin yaro budwan borom yame dal kun jung में u Jesus Christ Dau lembadu berhau kan lo kami uplay upa badan bor hak jingelon kabe jungmen simbaku baro kaburam baka jingero junom la junom Amen. Kumbala hukum yangi Dau nung panim batu kumbala hikayangi dagaktin bile nginud ban ong Ko pa jingi uba beneng kalong bakoi kerjeng tume kanwan kay ma tume kalong kaman tume haka kendel uba beneng Waing imata jingban jingi kabala kasi Pertama bengi dikirakan jingi Waing rima beki belas niwi Wadalaming syaga jingban shoy Redu lagi nakabas niw तो पल्लारी आंगी की कृपाद को ट्राई ना कि जिंस नी बारो
aga jing sbon jong me the wai jing su jing sai kha kisni jongi nang ba da ka jing ra ku jing sne jong me in lai barabor na ka pop bagin yo jing da na ka jing jin jar baro kat bang dang pilindi ya ka jingar ben ba koit baka jingwan bak jonginum pinim jongi hu Jesus Christ Namar ke cungme kalong kaima ke cungme ke bor ke kaburam junam la junam. ko try Jesus Christ me belong haki apostol jongme ka jingsu nga ye happy ka jingsu jonga nga I happy wat pe yaki po jongi Henry yaka jinge jong belang jongmeudha ka jings bon jongme wai haka yaka jingsu ka jingya telikabe katkum kamon jongme mame ubayim but ubasin shar jinom la jinom Amen. ka jingsu ko try kan don barabor ringad batpi Ringkat bat piru. Tungin ya terba ya kadaka jingsu iwe fa iwe pat. Oh kun lang bro, sebagi nabi pangkat oh sesenayani. Hak mi yukun lang broad jung blay. Hak mi yubakit no yaki pop jung perte. Sukito yaki balakor shaka jingawai jung kun lang broad. Kendraad nyawang pasang pau pematron ko kayeng jenga. Reswang tanagati kemusim jenga sakyahi.
Tongin Yadawai Habala pen long yangi ki nongyo bindalem how Chris langba kine ki sacrament ngi kripadritya ka jingisne ka jongme ko try ba dakabangi yasirim dur yau hangne hasla prate yan laban pen long yangi ki nongyo bindalem bad u habning ba yim bat sanshar jinom la jinom Amen. Utrayon don ringat bat pi Ringkabat piru. Ublay badan bor baru kurku ya pi upa badukun badumen sim bakuid Amen. Tulay sugero ya utray daka jingim jongpi Isongo yaume. Bar saus pa kendai. Saus pa kendai. Buram haupa berukun hamad sim bakui. Jum mental berabo jinom jinom amen. Aniro etrai Yesus Kristus.